Kanigari ke Kut-Apphira juga jindwai hakabanang ning iput egaran sing ban khot shiga jindwai kerensan ji shakri kabangi kren ke ktien U Trai iwalam kubor ke jinja ka pyrthei kibiran ji sno bat ke jingïathuhlypa jong ke ktien ke ba im ke jong oblai shabingin let bani kren ke kubor kibiran ji sno barke ibaja hapreng mingi jong ke pyrthei ke jinja saudong jong ke Israel minawan lang ke khamar U Trai haga jindwai pa haga kirteng ke jong Yeshua Umlong panim ubrasle iwan lembaga snam ke jongu ukholang berat betelem bakhlempop ubalayap shigapop bangini immengi shigahop ubadega jingjingam snam jolapan kia ubaga snam ke jugalami ban poli ke linti ke Thma bengen rung daga jing shlur shaga khet juga jingaye bengen yo syam ke jingaye ke jing isnai ban yarap ingi ke por ke badon kam try ka ktien jame ke dega sharak tebe jing shahe pan ke pyrthei ke bedum wa apostle Petrus suyethu mangidani ke dega ktien juga jingïathuhlypa kabolong kum ke sharak aga jaka ke bedum try ke ktien jame ke dega sharak jonga jingïathuhlypa habangi tebe yegene ke sharak kapensai kedar yege jingja ka pyrthei try kren shingi halor jong kini ki jingja ke baja Jerusalem Israel ki riba marjan hapreng mingi jong ke pyrthei baraka pyrthei salansar pensai yang ipa hake gerteng ke jongonong penemu Yeshua hamasya berasle ngidwai amen ke shalom ke jongo belai ke jingsuk ke bapalat ke jing syampang beri bara kan ri jai ke danur ke mensim jongpi ke shalom ke jingsuk belai kan sensar ke yega sem jongpi ke shalom ke jingsuk belai kan sensar ke nongba syongpreng juga jet benriu ke jalame khalaya bala ke pyrthei kanya mat ke jingsuk ke shalom ke jongo belai ke pyrthei ke diban itu ke diban kala ke bamut ke diban nget bau Jesu rius im jong ke jingsuk hallelujah kinong sensar pyrthei compare ki ktien pana katno ki kren ban kular ke jingsuk kinomla setia banai yege jingsuk kabashisha ke jingsuk kabashisha detang Prince of Peace usim ke jingsuk ubalong utra Jesus Christ detang bu bala banai hallelujah Thma jong ke jingïathuhlypa nage kitab jung Ezekiel nong balai pupra balai pukandai utra Jesus Christ habala kali di senran yegidak joga jingwan ke ju ke jingwai ke pyrthei ke jingja ke berje sno bakanong ba syang preng jong ke jebru Israel ke Jerusalem ke temple utra Jesus Christ wai bontali ke dak kawei ni ke daguang pin sayo snow yegi Thma bat ke jing banai ke Thma lane ke jing berengem Thma ngila yo snow ngila yo yegi Thma bar ke jing berengem Thma ke ba penting bersemit ngila nang yo dang hapo jong ke singi ngila yo yegi Thma kabalayele daga jetrelang jongeri Amerika bagi Israel pyrshah egari Iran bagari Iran kala penpai kala ban penher ki namding jongka shigini ki rig bete alok bagi Israel bagi Amerika
khampaw na kini kiri hakabakidon ki Muslim ki Sunni Muslim ki bete alok bakari Amerika bakari Israel kari Iran la jong boros kata snem kumutu dua khaduria babun kejat octopus ka khli kadana Iran ki kejat ki priang ki Middle East ki leno Hamas leno Hezbollah ki leno na Yemen khambun na kini ki kynhun ki day ki Sham Muslim bakadang ka jia peni bor hamingi hapring jigi Sunni Muslim bagi Sham Muslim bora ar kini ki kynhun ki kwa ban control ban peniyat ya ke pyrthei jong ki Muslim kadon ke jele namar kata kadao hangtai hapring pyrthei hapring jong ki barbaro ar kynhun rupat ki angnur ki khmilanti ia kata ka caliphate ka jingsen syar jong kalip ubak khaddo banon ra ka pyrthei baro hapo ka jingsen syar jong keniam Islam ublay usyong ka khat umman bakawei ru kamen sim kan jatna ke jeben re ke bana ke jingat Muslim ublay kwa ban pandemic yaga gospel lanang ya yalap baka last stronghold jonga world mission kabaga balang gari ban play jimat ke Middle East bagi jeben reo ki badan hangtai kinyo asngoy ke gospel kinget ke gospel ke jong Trai Jesus Christ nangyay duay bega gospel on yalap apring ke jeben reo baro jong ke pyrthei hallelujah wisikil udi badan ke ri jelong brau ulayo sngo ke jikhot ke jong oblay ulayo shibon ke jito pao hake kitab isikil life reo balay finyo uyui yaga restoration ke jing penyo apat ke bagi Israel ke lado no regathering ke jing lumbiang iki kun Israel shala ke jongari ke jingwan phai biang jingi kun Israel shala ke jongari ke jing lumbiang iki la ke jongari ke jing penyo apat ke bagi lado no ke jing ki ke rep kriang ke trai ke kta khamdam ke lenong ke balai pinyo ke jing sno lang biang jong ke jebr Israel ke basyate ke northern kingdom ke southern kingdom ke ji ke basyai ke them ke shi ke beterkhong ke beri ke dur jo ke jebr Israel seban la ke jokari ki balayap ki bala terkhong sapret ke leng ke jaga ke diaspora baru isikialu ke jiwan biang jong ke jebr Israel shala ke jongari baru ke kitab isikal life nyod khot kaba shipo ke jingyang pat jo ke jebr Israel kum ke kanun sipai ke bakhlan exceedingly vast army exceedingly great army vast army ke kanun sipai ke bayeng hakata ke jintrai ke jo balai ban panian hoy ke negeri kaba ki department jonki wa Abraham Isaac Jacob Jacob uba ke kerdeng ju butu shalaki ubat hok kene ke jeben reo kene ke jebre ke bala jet jo bala ke dan ke jinglong tenrai jo Jacob ke bapau kene ke jeben reo kaya de ki but lenti jongka ka bau blai haga dinsisha sngoba satya henry na baga jutang ke bolayate uang yala ke jutang nganom pynkhreh satya wara pring ke jingle ki babon jong ke jeben reo kabala wara jing yeki
Ublay na marga jutan. Ula penpoy biang iki sila ga jongkari ula kerkhui ki. Hakayo ka kot aka borshipai ka sensar ka khadar. Hapring giri ki Thma. Nado warjarat fulai. Baki wi bigi Thma ka balayale. Kani gari kala nang khlan. Haki babun kiliang kala nang kiyo. Lapendep eka Jingïathuhlypa jung isika life and real life in yo. Ka jingkiyo jongkari Israel. Haka rinsan jongga pyrthei. Karban pelong bagi babun kiri jongga pyrthei. Kikwa bani daylok bat kini gari. Haka jelam jogari Amerika laya sani ki soskola rete jungsok. Bonteli. Badang siya nigi digi sinam kaladon. Ka soskola rete jungsok. Haka bakiri Sunni Muslim. Kaya snokti. Kumbasan teli kini kiri kaya snokti ya kini kaya. Soy soskolar barkiwi bakiri. Kilawan siya garinsan. Bani esngul tho jumut. Haka jalam jong Presiden Donald Trump jong kari Amerika. Barkiwi ki Presiden ru kiba Sheikh Ahmad. Long bakari Israel kalongkum ka magnet ka batan. Ikinong yalam kiri jo ka pyrthei. Dang siya nu Prime Minister jo ki India ru. Umban siya banlay shiri Israel. Kadang ka magnet ka batan. Barkiwi kinong yalam jo kiri ka pyrthei. Kilit shiri Israel. Kilar patay kubor ki pelit jimbat banpay ika jinsa hangtay. Balay. Namar kani gaday kabadji jong ka Jingïathuhlypa. Haka kentiin jong sekharaya. Ka Jerusalem. Kalong umau bakya. Umau put. Umau put mau sam jong ubalay. Ka Jerusalem kalong ka khori pensat lengwit. Kaba penbuat. Ikinong sensar kiri ki Jebriel jong ka pyrthei. Kini gidi gidur. Kabala penida kinang Jingïathuhlypa. Jong ka ktiin ka jong U Trai. Haba kari Israel kaniyang kum kari khlan boar ka pyrthei. Kaba kiyo hakiliang ki babon. Ka borshipai. Ketenat sentiat intelligence. Ka teknologi ki babon. Kinongalap iki teknologi. Ka jisat jikikor ki bor ka mynta. Ki babon ki digi jiu. Kari Israel ke kiyo. Bara pring ki jingkiyo ka jing khlan bor jini gari. Kadan ka Thma ka baap. Bagani ka Thma lay Jingïathuhlypa ru isika laipu pra. Laipu kandai. Ka Thma haga jelam khmat jong U Gog. Ubanay ka rima Gog usim ka rush. Ka meshek ba ka tubal. Ka kerteng Gog kapaw do sipaw sin. Hakini ki arthuli ki lenong. Gog kamut. High mountain. Ukenjang lum bajrong. Ubanay ka rima Gog usim ka rush ka meshek ba ka tubal. Bagi banyak senok tilang hekani. Ka Thma pyrshah. Ikar Israel. Ka pyrshah. Kush ka put ugamar bagayeng utog garma. Utring temrai jog digiri lani jetman reo. Udah na ka kitab Genesis sipholanong. Kikun pateng jong unawa. Nausya muhambaru japet ki ba priang ki ba kri. Nigi negeri Israel Shatesh Sepsngi Shate kini ki kerteng beriom ki priang ki kri balai sengsenong menengkong lai kerteng daga kerteng jongki
Kanang yai ki por. Haga jingkala jong purusam geografi. Kaji syong hakle ki jano ki kerteng. Tamu sembai jong. Kini ki khun pateng jong. Unawa. Usadat. Haga ksien ke jong ublay. Haga Bible la itho. Degeri. Ka kendo. Ka jaka jong kini. Ki khun pateng jong. Unawa. Hadin ka jishlay na ka singkay unawa. Syekh Muhammad Jafet. Umlong. Kini ki khun. Pateng gila priang gila kri. Kaleng jaga. Long bau gok. Ubanari magok. Usim juga rush. Rush kini ki kunun jabri basyong menta haneng juga duriyo blaksi ke duriyo bayap. Kamesyak bakatubal kini ki jabin riyo. Scythians. SCY. THIEN. THIEN. Kini ru ki syong ki saudong jongga duriyo bayong blaksi. Kini ki jabin riyo menta ki day ki badan menta ka benta juga Russia baka Turkey kendiat. Habashim kelum ugok. Ngilaban sutu udi kenjam mensim. Territorial stronghold, territorial spirit. Uba trailing ba. Usim la nunong yalam. Jong ki jabin riyo ki basyong. Shaneng juga Black Sea. Kapangilaban ika Russia menta. Kibanya senok tilang baru kedai. Wei ke Pyrshah. Kanila ati kana kiri Iran. Kirina syati ke doba Afrika. Ke Kush. Kidan ki Bible berim hendai. Kibu ke kerteng Ethiopia. Sudan. Kaput ke balaban tho. Ke Libya. Nang jauh Gomar. Kini ki settle hapang mingi juga Turkey. Kayeng tu Garma syati jong. Ka Turkey jan kaput Syria. Kini nalor kini kindan sibon kiban. Yak snok tilang baru gok ban negeri magok. Kini ke Thma juga Jingïathuhlypa onlam khmat dau gok. Baga Bible ngi kadang ke jingpen kre jong gok. Lenong kabalai bu pragar kor baar baga benyo. Onga Bible kumne. Kumni wong U Trai khni galong pyrshah yeme ko gok sim ka rosh ke mesyak baga tubal. Kerkhonyo tu kre lupa me. Shisha ken. Tu pynkhreh bhai ladi mame bat upai ba jame baro ke balai Umlong hame. Kemudian hapo ke jingpet ke jong me. Hapo ke jalam jame bat tu melong nangalam jong ki. Ke jingpen kre jong gok. Bagi kenun ke jungu. Kibanya senok ti kiri kiba khampaw kham jangai. Negeri Israel. Ngimi bagandan ke Lebanon. Ke Syria, ke Jordan, ke Egypt. Ke Egypt ke lerep sanya ke soskular bagi Israel ke telok ke Jordan ru. Ke Lebanon ke ri ke bamenta gala jem khnap. Ke Syria ke ri ke bala praleng kholeng khai menta. Kitiar Thma ki bakhlan juga juk menta on penan kam ke besar berbesan. Dengan penpai saudang ime bangan bu ki kwai ke singap jome. Ngan penmi noi me bagi sipai. Ki kulai. Ki nongsong kulai jome baro. Naki ki bela phong atir bhau. Pat. Bakrau ken bekiti ba bekiti rit baro ken. Ki bara white lam. Ki atir ïaleh. Bala pen iu isikya giri ki atir ïaleh juga juk menshua. Kanang beki berukin sngau tho. Isikya lun sngau tho. Henry gini ki tiar ïaleh menta.
Kathol kitiarele juga juk mynta. Kini kiri baro kini kibla pynkhreh ba kitiarele jongki baran penan kam. Hagari ke Thma. Kapor jene ke Thma. Isigalai pupranyo du kersaw. Oniale ere ke Thma kapor bau gok. Ula pynkhreh ba. Gok ula pynkhreh ba bagi kynhun jigila pynkhreh ba. Kini ke Thma oniale. Kadkum ke ktien jo balai. Kadkhor ke bapra. Ondala bun singion sawan yame. Hagi snem ke bakhadu. Menswan poi. Hagi snem ke bakhadu layethu. Ke ktien jo trai. Nanda kadkhor ke bakhadway ka ong ke ktien susu kumne. Ban menong ngan leki usi kisnong baklem kirkenro. Ngan leki usi kisnong basong jar jar. Basong suk baru basong klem kenro ki bamdan jingkhang ding lemne ki bamdan ki khrdop. U Gog un salet. Ban ïaleh ru lanu ka timing ka por ba kaladon ka jingsuk ba ka jingsan. Ka Israel kala so shngan la so suk. Mentangi i ka Jabir Israel Presiden Prime Minister kinangalam wat ki pai ba nak sa Israel. Kisngo ba kila shngan ba menta. Kila job iki Hamas Hezbollah Syria kala Klumar Bashar al-Assad ula pet sa Russia uni batumay menta julani walau di leno henry Israel kayo bor kala atur pur siduk Syria kala dane ke radar ken janglum Herman karada kabla bankat siduk sa Damascus kala nang yo kentur pur ki Israel namar ke Syria ke jem khrap menta wala ki dangdon ki terele ke bakhlain hang nei bampat simla penan kam kini Thma kan jah ni bu Gog ula pynkhreh ba kan jah hagi sngi ke bakhaddu angga ktien U Trai kadkhor ba khanre ban menan kiu ban ïaleh ki brio jonga ki Israel kumlo ban tap e ri kan jati ke sngi ke bakhaddu kan jah ka por ba kaladon ke jing suk ke jing sngo shngan hari Israel mynta palat arsnem kibor sipar Israel kumala kren kilanang yo bor kila sngo shngan ba barmenta ke jele ba ki Iran ru kila nang penjem khnap ke Iran kini ke Thma ruan ïaleh hakapor ba ki jiu kila adon hala ke jongkari dangini kindationg iba ki don ki jiu ki belawan phai biang shala ke jongkari kat nami ki snem kumbalay tholupa daw Jeremiah lenong khanri ru ka ba khanrio ublay wangan khot sibon ki nong tong do kha bantongi ki jiu nakaleng ke jaga juga pyrthei bi kunan phai no shala ka jongkari hari ka tangan pha sibon ki nong be bra ki ban be bra ki nakaleng ke jaga kamot kinsha penshitom ginmat jinge kinsha berngem bersit kinam shnga ki ban phet shala ke jongkari kanang juru ke jiwan phai jongki kun Israel shala ke jongkari kanigre ke Jingïathuhlypa jong kaktien ke jong U Trai hallelujah lanuru kan ja kare ke Thma kare ka por ba kare Israel kala nangkio hakayo ka kot kala nangkio ki babun kiliang kan pen ibang pen ikwa ki wikiri kima marjan bagi bana kham jangai kar khot kharar habaga Thma kan jaga ban kurup jing kurup ikban luti jing luti angga ktien ka jong balai bagini ke Thma kan jaro ka por ba kiwe pe kiri kiladon hakaliang jong ka Israel lai bu prad khot khalai ka sheba ba ka dedan kinong khayi ka tar se shlem ba ki sing samla jagi baro ngin senang ya kren se jo hangne
Kiri ban pyrshah ke Thma. Aga jilam khmat U Gog. Kashiba ba ke dedan. Kini kiri shiba dedan kiri ki Gulf countries. Sunni Muslim, moderate Arab, moderate Muslim. Como United Arab Emirates, Bahrain, Saudi Arabia, kawei pat. Kini kin complain ni dekat Thma. Kin ujor ke dekat Thma. Kini mynta kisah khruit aka iron nama kita elok bagi Israel bagi Amerika. Andaulah alam khmaru Gog kini kisah pyrshah ye dekat Thma. Kinong khayi ka Tarshish. Jonah la khabar ni alap Tarshish. Ka Tarshish don gi bakdo bagi dekat Spain. Tarshish ka thoi kiri gi badan dekat Doba Europe. Ki balaban hap ki European Union. Christopher Columbus udinong sedang bunonglap ningkong ke Doba Amerika. Langit bau ni udiu jiu hak ke Snem ke Spain. Kalabian oi ke Muslim. Bat nang tai ke jiu. Columbus suang bu lalap ke pyrthei Thma ke Amerika. Ke Amerika ke bakhan ke Doba Europe. Bagi sing samla jongki sing samla. Kini gelaban thoi ku pe kiri sepsngi. Kum gari Amerika be par ki ban complain ke Thma. Kini kiri gin pet na jangai klem ai ke satya ke jerap la kalong ke military. Penban kin tho ke li jingkali bat pyrshah ke jingher Thma U Gog ba ke kynhun jong. Hangning mi satya ba ke Amerika kanan ban yarap. Kiri Sunni Muslim ke ban yarap. Hagere ke Thma. Ke Israel kan sa marwai. Barkin sya kruit na boro akiliang. Henry. Ublayun intervene. Ban penpaul ke juga bor baga buram. Ke jing bishar ke chung ublayu Gog sepuli. Isi ke lai puprar khor khasau terte adu lenong lai pukhandai. Sedu ke khor ke bapra. Ngini me kren jangai lut hangta. Kei ke jingmi negeri ke Thma ngini pet. Isi ke lai puprar khor khandai do khandrio. Ke Bible gitu ke jingmi negeri ke Thma. Ke beningkong. Ke Israel kan yo kurup kan yo ban luti. Ya ke spa ke jingdan jingem kentrup ikitiar ïaleh. Onga Bible kharsipa kumta kin onga Bible kinum khardiang na khlaw na magin sluding de kita kitiar pam. Kin luti ite ke bala luti ki bar kin kurup ite ke bala kurup ki U Trai. Ke Israel kan yo ban kurup ikitiar Thma. Ke spa ke jingdan jingem jong negeri. Nanta nakani ke jing kurup joki kan nega jingpen mi boarding dekini kitiar ïaleh barga bapalla kalong bekini sluding hinyo snem dekini kitiar ïaleh onga ktien U Trai ke khor ke bakhandai tik tik basong ke nongba Israel ki namino kini sluding de kitiar pam kin thang ki kitire kitiba kirinti bagi khnam bat uding do sum bat ki sum kini sluding de kita hinyo snem usikel yu idi kitiar Thma juga jukmen sha kram renti Henry ki kram renti la rathang tani kitio ki lalut Henry ke ni ke dur jong kitiar ïaleh juga juk mynta so tho hangne kanan ke jingpenan kami ki tiar Thma nuclear hakabana ki tiar Thma nuclear la ban generate electricity ban penmi boarding electric hadu hinyo snem ki khun Israel bale ka Bible ka bu hinyo snem hatu uni hinyo snem du snem udi prophetic year snem juga Jingïathuhlypa ublayunai ke jingshai bangin smau tho ka jingmi negeri ke Thma kanon ke jimpen khod ke ri ne ki met yap put bala balong bi khot kharwi do khanrio kani ke jimpen khod ke jimpenan kami ke jing start juga juk mynta scientific methods
Kaktin ju blai gi thu kaying Israel kinlong hinyo bana ai ka batep yaki bat kin pen khu di kari shishaken ki pri baro jakari kin tep yaki bat kalong ka nam hagada ka sngi bangani obura manga ang U Trai bat kinya bu kerpangi ki pri ban trai baru bor anthung de ki pri ka kerpang ban tep ban pen khu di kari ki ban ya kari ban tep ki bayat ki nong le jinglai kat ba ki dang ya lingba ang ka Bible tikin yet ken andala ko nyo banai tik bayat e kari kin ya lingba baraba ununu yu iga sing beri un si dak ajan jongka tat anda ki nong tep kila tep aga Thma gog kani ri rukom tep bolong scientific ka sorka kan batai bomde ban kta iki medyap kan batai lada ki nong le jinlai ki lap ek medyap kin bodak ba ki nong tep bala thonu ka sorka ki badeng mas namar kala ban don ka le erbi kala ban kta ek ka khya lada kin tep ki pat ba ki bam shim lapun ko bod ka sarkar kaniri ka rukom pen khoi ka belong scientific nanda ke jingmi ne ke Thma kani ke jing kawei jing job hagaba ki merak khalau ki sim kin bam nalor ke jing khoi ka lenti belong scientific ki badang put ki bam pat sim lagar pen khoi ki sim ki merak khalau kin bam on the Bible barke jingmi sishu ne ke Thma Ezekiel lai bukhanda arwei do bukhanda ke thu Ezekiel lenong ga balai pu pra marong ka Bible gi thu angne lai bu khandai ki khot arfoi dar khandai kano ka jiwan pilot ki Israel bat ka jingpen shong biang hala ka jongari hatongi don hatmir jongani ka Thma hatongi don hatmir jongani ka Thma hangni ngi mi isite ka Amerika hatu ka Amerika kan troin bor kan khlem shwa ka ni ka Thma hakaba ka Israel kan sa marway ka Iran ka jibrngem ngi mi iba kan lam khmat ye ka Thma ngi be ki ter Thma jonga hoy ki dang kadang don ki ter Thma ke ba khlan ke ba kampat pendon kam handai kala nang lut ki ter Thma ka ri Iran kadon kam ke no ka ri bania lam khmat U Gog bane ka ri mo Gog un swan ban lam khmat barapo ka kynhun Jo Gog ka pyrshah ka Iran begini ki wei begi ri ki don kin swan ban her Thma ka jingkali ka long biang hato ka Thma mynta kan yalam shi ka jing khlem jogari Amerika nginang epek ike Jingïathuhlypa ka Bible ka kitab jingpen Paulo nong ba khat khat phra ka yithu ka nuti ka mystery Bible an barumrat ukit yaka unibarat khlau ka de dur jonong sinsar ka hima ka bonong sinsar uban sa penpau penringkau yaladi ukit ikene ka brio ka nuti ka mystery Bible an unsa penjot yaka barunsa ra yaladi ka pyrthei hatu dan jingshai mil semai nakane khubor kabangan sekren hangani ki khniat sngi nangno unmi umrat khlau yai ap ikene ka khubor yai dwai kaniri ka khubor kabangan bani kren hangani ki khniat sngi ki banwan U Trai udan hangani ka jaka haba bani snoi ki Thma bar ki jimbana ki Thma ong U Trai jisu wat kuslai wat sheptiem ngidei ban perkhat henry ngimdei ban perkhat kuslai U Trai jisu ong hakata ka pyrthei pinyo ka jingchenjar
Hanrei long sulur ngalat dep job mangai ga pyrthei. Hapreng ga pyrthei juga jele juga jekenat uji sudius em juga jingsuk. Wat jingsuk na ginong sensar pyrthei. Unu snem arjar penrium. Udiu snem. Jong ubriu. Kajimpen ibor jong ubriu. Hagar insan jong ga pyrthei. Kabalanga jong U Trai. Kamdi banya kersum bagane ga pyrthei. Habala kem U Trai Jisu Kris. Uang memut bangamla ban hukum iki kharpai ki angel. Bani khon bani ïaleh. Ang Jisu iki senran. Kahima ga janga U Trai Jisu kamdi ne ga pyrthei. Thma ji kamdi ga do baga snam. Kamdi bingin ya syaliang ngaparingi Thma ga pyrthei. Bagano gari. Ka kamram gaji kalong baniang namar kahima ga jang oblai. Baro kabala ban pynkhreh an pynkhreh lot khanang bagata ga bamla ban pynkhreh kan yaine. Bagata ga bamla ban pynkhreh ga kahima ga jang oblai. Hatu pidene u ka kinong song snong jo kahima ga jang oblai. Yegene ga gospel jo kahima on yalap sa pyrthei baro balong ga jimpla sa jet ben baro. Kalas serunghul ka bari ban pynkhreh ka de Middle East. Baga gospel kan poi. Sikit jet ben baro ki bana ga jingit muslim ki bala. Sya syukur sya tak mala oblai juga pyrthei lapan mala. Yegene ga gospel jo kahima ban yalap. Ka khobor babah jo ga jipan em jo kahima ka jang oblai. Jisu ang unik ka muslim da khapat yu bari unum laban yu ik hima oblai. Unum laban yu arung hima ka sya hima jang oblai. Nget ga gospel jong U Trai Jisu Kris. Kalabamot iyan ka pyrthei. Priang yu Jisu. Pinyo aga jingkha ga bathmai. Pilong ginong song jo hima ka jang oblai. Ndai ka political kingdom. Ka worldly kingdom. Ka worldly kingdom ka hima jong ka pyrthei. Kanang telun. Siya ka kingdom of the beast. Ka hima jong berat klau. Ngiliban miino na gani ka Babylon. Haka pyrthei ka slogan, make Babylon great again. Penlong biang ka Babylon ka bakrao. Kahima ka jong oblai ka hima ka bakin jaman siya. Pai kamat siya oblai. U Trai mikir kui pilang baro. Haka kardeng Yeshua. Unong panem. Ngakar kui pi baro. Pangadap da ka jing aingu yame. Yagini ka khubor ka banga kren ko Trai. So pailang jong may. Kini ka khubor kan ngam. So tid chileo. Barabalay kan ay jing Simon sim. Ika jing ja pering mingi juga pyrthei. Hari Israel. Ngidway na kamda ka Jebri Israel pli ki khamat jogi. Kin ngit hau Messiah nong panim. Ubalwan nong beri seperti balayap sekapop. Ubarangi mada mynta. Paba kira-kiran ki remnants hangtai hari Israel. Kumbang upo ala ka theology ka jo. Ka jikai jo. Ka jikai mission ka jo. Ka stigi rom. Kidan ki sa sembay. Pendan kami kini ki missionik jiu. Kini alap ika gospel. Kini ka jet ben riu kadan ka linti jo ka jing sa syukur ka Trai. Nama ka abu rong Messiah. Paba kira balay jangan. Adwai tray te mersimakot. Hamidali sekali Bible bakrau. Ya ka gospel ni alap. Hagda ka jaga. Penklan ki kersan ki basyak pistamben. Kabalang ka global church kan kedip ben riu ka Trai. Kadibingin yang ka body baslek masibag ben pendep ka jing khot jamai. Hagdeng Yeshua nong panem ngidwai. Amen. Tat andang Yesyampat haka khobor nang nu merat khalau on mi. Maranatha wan Trai Jisu.